Ki khubor ka Batesi TV. Pyndonkam da ka Mahindra Power World, India's number one generator. Phin lait ka khuslai la ha miet ne shai. Spare parts bad service ruh phin ïoh khlem jingkhuslai. ICFAI University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Kum shi bynta ka jingrakhe ka sngi ba la pynkha ïa ka Ri Bhoi kum ka district, ki bor synshar jong ka Ri Bhoi District ha ka 4 tarik u Jylliew 2025 ki la pynlong ïa ka jingrakhe ïa ka Ri Bhoi Foundation Day kaba 33 ha ka jingïalang kaba la long ha Parish Hall Nongpoh, ha kaba la sakhi lang da u MLA ka Nongpoh Constituency Bah Mayralborn Syiem, u MLA ka Jirang Constituency Bah Sosthenes Sohtun, u MDC Shusieh ka KHADC Bah Matthew Kenneth Makdoh, u Deputy Commissioner jong ka Ri Bhoi District Bah Abhilash Baranwal, officer na ki tnat sorkar bapher bapher, ki khynnah skul bad ki nonghikai. Kum ban shu pyntip hangne ba la pynbna ïa ka Ri Bhoi District ha ka 4 tarik u Jylliew ha u snem 1992. Bad naduh kane ka sngi ki paidbah nongshong shnong ki ju rakhe man la u snem lyngba ki program bad ki jingïalang bapher bapher. Ri Bhoi, the land of my roots and my people. I will honor the ways of our forefathers. Na ka bynta ban seng ïa kane ka district ka bit jong ngi. Hooid, la shisha haba ngi ïoh ïa ka district kaba pura ha ka 4 tarik u bnai June jong u snem 1992, ngi sngew ba ka long ka achievement kaba khraw na ka bynta ki paidbah nongshong shnong jong ka district kaba ïeit jong ngi. Hynrei kum ki nongshong shnong ngim dei ban klet pat ïa ka jingtrei shitom jong kine ki riew rangbah ha shuwa jong u snem 1992. Namar dei ka jingïohi jngai ka jong ki, dei namar ka jingbym shongthait ka jong ki, ka pynlong ïa ngi ngin ïoh ïa ka district kaba pura, ka Ri Bhoi District. Ngi dei kiba don kumta, ngi don ha ka district kaba don shibun bah ki jingkyrkhu. Ki jingkyrkhu kaba U Blei u la saitud ïa ka district ka jong ngi lyngba ki nongïalam ki jong ngi kiba la lah ban pynïoh ïa ka district kaba ïeit ka jong ngi, kaba don shibun bah ki lad ki lynti. Ha kaba ki paidbah ki ïoh ïa ka jingmyntoi. Nga sngewkmen ïa lade kum u nongmihkhmat ba ngan don ha kane ka district kaba ïeit ka jong ngi. Ka district jong ka dur ka lad. Ka district kaba riewspah ha baroh ki liang. La ngi phai ha kaba ïadei bad ka ktien ka thylliej, ha kaba ïadei bad ka culture, nangta ha kaba ïadei bad ka jinglong ka mariang, ha kaba ïadei bad ka jingïatylli ka jong ki nongïalam. Ngi ba ka district ka jong ngi ka dei ka district kaba don ïa kata ka lynti jong ka lawei kaba nang ïew na kawei ka por sha kawei pat. Da ka jingkmen bad ka jingsngewsarong nga khot kawei ïa phi baroh, naduh ki nongïalam, ki officers, ki departments ki bapher bapher, ki students community, ki nongshong shnong jong ka district hi baroh kawei, la ba long kiba la pule puthi, la ba long ki nongrim, ngi khot na ka bynta ka jingïatylli lang ban ïatrei lang ban nang lah shuh shuh shakhmat ïa ka Ri Bhoi District kaba ïeit jong ngi, ba kan long ka district kaba kiew step ha baroh ki bynta. Ka dei ka jingkitkhlieh ïa kiwei kiwei haba ngi mih na kane ka jingïalang. Haba ngi leit sha ki shnong ki jong ngi lem bad ki hei kular, ba ha ka jingdap kaba 33 snem jong ka Ri Bhoi District, kumno ba ngin pynthikna bad ki tyllong ki um, ki shnong ki thaw ki jong ngi ki dei ban long kiba biang. Kumno ban pynthikna ba u drugs ki dei ban pynduh ïa ka Ri Bhoi District. Kumno ngin pynthikna ba ki jingdih duma tobacco ki dei ban pynduh ha kane ka Ngi pynthikna ba ka shongthang khynnah kam dei ban don ha ki khun samla ki dei jong ngi. Ngi pynthikna ba ngi long ki nongshong shnong kiba tip briew tip Blei, ba ngin ïaid ha ka mynsiem ka jingïeit ka jingïatylli ha ki por kiba wan. Namar kata ki nongshong shnong ki dei jong ka district ki dei, ki officer ki dei kiba don hangne, kiba pynlut ïa ka por, ki ïeit ka dei ka ïing ka sem jong ki. Ki wan ha ka district ban shakri, Blei shibun, Blei nang ryngkat, nang ai ka service jong ki. Ki paidbah jong ka Ri Bhoi ki khmih lynti na ka bynta ka jingshakri kaba bha kaba ngi leh kaba kan kham bha kito ha ki por kiba la dep. Kum ki nongmihkhmat ki don lang ne, ma nga, Bah Sotsun, Bah Moskin, Bah kiwei kiwei nongmihkhmat ki don lang ha poi. Ngi trei lang, ngi ryngkat ryngkat na ka bynta kumno ban kyntiew ïa kane ka Ri Bhoi District ka jong ngi. Ngi ai khublei kyrpang ïa i Babu Ïar Pyngrope ruh, la ïoh ïa ka National Award, i nonghikai. Blei un kyrkhu ïa phi Babu, bad ïa ki skul ka jong phi kaba phi la pynlong burom, kumjuh ruh ïa kiwei kiwei ki skul kiba la jop ha ka Super Top, ka skul ka Nongtri, nangta ka Christian, nangta ka Hamsin, bad kiwei kiwei.